ban kring gi pai baru ban pensuthu ya ka Jingkordor ka Dawai Polio naga benta ki Pynlong ki bahap hapo sansnem karta naka liang ka tanak ka koi ka khia lang ba ko Ophis jong ka District Medical and Health Officer kala Pynlong da karali ban penbena ya ka program Dawai Polio naga benta ki Pynlong nadu ka sautarik santarik ban ndruterik ulber Hariboy District hakane karali la shimenta da ki khana school ka Oasis Secondary School ki balayat pai ba nadu ka shnong paham sim ter shadu sha civil hospital nongpo habakren shikinong thok khubor ka Kongji Warjri District Health Education Officer Riboy District kalapan pau ba ka tanat jong ka koi ka khia Hariboy District kalapan kre ban Pynlong ya ka program ban Dawai Polio ya ki Pynlong khana hapo sansnem hagi jaka aiji sumar ba pher hakane ka district Let's make India polio free. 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 Program jangka Polio, Polio kadai kaba sedang naduk ka sautarik, adu amriu tarik, sautarik kadai kasni ba, insyam hako kabut, bangin manra ya kini kilong kita hako sansnem, bangin ayah kanika Dawai Polio, drop na benta kilong hako sansnem, kabanyada na kajimpang polio kadai kajimpang kaba ang puno kabala ban tepa ya ka bormet jong kalung bakit la ban long tuko ne long abnormal no kunto ta ke lang na da kini pa ki wanra ya ki kalung ke bahapo sanstem ya ki kalung jong ki ban aya ki ya kane ka Dawai Polio te kala ban yarap ya ki kalung man yada ken ban ya kata ka jimpang te ikarpat ya kinong shnong di padba badia phiro kunja ki student bakin sinong pa ban ai ka khubor ban leira lam ya kane khubor shaki men para jongki me ipa nang ba kinyo ban wanra ya ki men para jongki ni ya ki khon jongki bakin wanra ka to kasi ha saw tarik jong menta ugnai kabandai la si manding sedang bakin ya bakin ya ban wan ai ya kane ka Polio Today, Ikong Wajri, District Health Education Officer, Riboy District, Nidin po Health Department, Office Jong Dmho, Riboy. Di mentasi la Pynlong ini ka rally, halor kani ban uni u polio drops, kaban sedang nado ka sautarik, hado ka handrotarik, sautarik kinlet kindon haki boots ki bapher. But san ban handrotarik kinwan shiki yen, kinlet shiki yen jiki bria. Kini ki nong tre juni ki nong tre ke tana ka koi ka kya kinle chi yin ki bre wan pet yi ti na ki ba ban ai polio drops ki ban ado badang kha hado sansnem karta kata hapo ka sansnem karta namar kumpang item ba yaw niu knyang polio mdan kam mla ban penkot ada ki yo akin ke jimpang polio mla ban penkot tingi dan kam ban ai de kini ki vaccines ni kini ki polio drops khnang ban yada na kini ke jimpang polio tingi ke pat kimi ke pa kam tam ki badan ki khulung ki bah posan snem karta bikin wan yalam ki khulung shaki tu ki polio boots ki bang labo hagi benta ki bapher hajan ki area jompi hajan ki shnong jompi baphinya ai ki polio drops ki khun jompi khlang bigin long ki khun ki bashat bakhlan hadin habot bat bakinum yo ayo ni khanyang jimpang polio namar kumbang itu ba don wat lada kani ka kari juni ru menta kamdon show yuni kimdon cases show yuni ko knyang yuni polio ndrei no hapo Afghanistan but Pakistan kidang don hi cases tingi tiang nomor bauni ude ke jimpang ka bepur ti khnang ban rat din khongi gani ni Pynlong khatang ya kani ka rally menta si ban tip shigi brio shigi shnong gi thaw ba balai bingidon kam ban ai yuni ki polio drops tangkumta publish pon
Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.